Oke, orang yuk syuk lando lah ni para. Ya ni para. Oh, kimut. Cũng nông tôi phim này phí ông. Hả? Cũng nó? Da Irimaya. Da Irimaya. Pilih school hay? Pilih kelas yêu. Hả? Cũng nó? Kelas 2. Phi bạn kerteng cũng nó? Cũng nó? Efrida. Efika Nongse. Pilih kelas ayo. Kelas A. Bapak ban. Bawan penkemen Nongse mo. Niru ide kun swet. Ba kanus 6 tu. Hả? Khát quay. Pilih lap UI mấy. Mình xóa. Pilih cần mau. Pi sistem kumno ki doktor ki om. Sistem TB. Oh. Pi pat pi lại cần mau ý mày, pi lại cần mau. Hả? Pi lại cần mau. Pi lại cần mau ý mày. Pat cần mau ra. Pat cần mau ra ý mày. Pi cần mau sistem kumno ý mày sa kelat no. Mute bra. Pi sao kumno itu para jong pi bapang. Pi i kumno. Tuh, mình lấy mua. Nhà làm được mama cho hospital mua. Mua. Ông cũng nữa. Chị ông cũng nữa. Oke, orang yuk syuk lando lah ni para. Ya ni para. Oh, kimut. Kimut. Badi kun swet di ni way. Nghe way. Baba bad ini mo. Argut senrang đây. Argut senrang, argut kentai. Lihat tips sengi mo. Lihat tips sengi mo. Ya sengal. Lihat tips sengi pulih kuat paham mo. Kini kayeng jong ini basak ki kun swet hakaba ni itu hi ba nakaliang jong kini kayeng ru ki syam jing ki syam janjar hi nalor bagi don kun sangut rekat sa sangut ki kun swet ki haban ri ha kini kayeng ri to ngi suduai bu blay un kerku kerdo undon rekat bat kini kayeng kasem bat pa jong kini kayeng pada kimi jong kini kayeng ba un bakin yuk berbore kata jengkot jengkia ba kin shat kin klan bat kinang la shu ban pej ban sumarin nam ta kini kun swet kini gede ga sinong nong rang ke bangi don mentah ke don po eastern west ke ba khat pra kilometer la ke jing jengai na po mai rang bat ni wan hang ni da ke jing thmu ban wan jungo ban wan pej ban wan ai jing irap na banta ini i kunlung ibadon habdeng ke jing stem badai kun swet
bala inok kun swet ka kami hakapur ke badang hakapur udang don si benai bat la dang ipek ber pi yo iru pin isen ai ba nomor ba tadang ipek kamet la sop daga bet sul nang ta i komban kren khama ko ru kata moi tu jeka balik penci ru la i komban hap no hi te rei na kaliang jungi ngim suk kemensim bangin suwan ai jing yarap kata si hajar ar hajar bat ngin lej pai klem dala ban yarap len ban poi syaka jaka pan yo ke jing sumar ka babiang nani ban wan rapat ke jing kot jing khia nam ta ini khunlung bala inok kun swet kami ngadu karta kaba udang si benai bat warla ka kami kal inok kun swet u karta padang don si benai belingi habban ailat bakata kejing pang kejing stom kan long trai ka met ka phat jong in ri ngin thau kilat kilenti kumno ban yo ban wan ra ya kata ka solution nani ban yo pat kejing ko jing khia na bata ini kunlung kini kan kita ki sangut ki kun swet tei badon hapteng kejing stom ka ba philayu ihi kala jur ba kejing stom leng bagani ka video bat kat khamtam me ka video clips ka banga pendat mentan ba ngai pensngau sapi sepang ki kun swet ki samut sipara ya ka kerteng ke jongki ya ka dur khmar ke jongki phila itu phila yu i kat no ka jing i melung ke jing ilung dur ke jongki bat khamtam e i te wei badang laisnam i bomla shu ban khi i bomla shu ban kren menta la riu benai la shu thia hayeng namar ba umdon lat ban lejra lane ban pak sumari i ha ki hospital rei nakaliang ke jongi la penpoi bat ngilara men ski sajan ta ke jing raikut bat ke jing sim jingkit kli ba long kat balong kat bajeru nginra la de yang iban ba da karam kasya an rei ngin appeal la ngin request khmat jongi pajba pa la da ki pajba ki kersan kalong pat ke jing kerku nam ta jongki bat hawat kala long sya kata ke jing kerku nam ta jongki hakaba ublai ula pasiau hakaba ublai ula pensngau haki produk ki prasnam ki hinmen ki parang ne pok kapri nyau trap bat ki along sya kita ki hinmen ki along sya kita ki bigi pa nak beta ki ni kun swet bat PUE by TIW hybrid ibadang khatwei snam balong hinmen jong ki sangut sipara ki kun swet udon hapdang jing pang jing sistem ke bajur kamet ke jong bat udon nya kata ka tuberculosis jong ka snir jong ka kepo bat kani ka jingpang lada kapur ban bam lada kapur ban di dawai kambiang kadon ke jingmah nri ngikit bot ngikit ruang komba ki doctors ki la ai ke jingkermen ba ini hybrid ibadang laisnam ibala ra menta mensi sajan hapo hospital bat idon menta hapo ICU khunlung ki la ai ke jingkermen ba in sawan phai biang sya ke jingkot jingkhia ngi ap khmi lenti ya uta usok jong jingkmen ba hadin katukan ni benai ngin sat UI biang ba itei kunlung in sakwat sakhia but in one pai biang sha kamet kapat ka ba dapdo bat kamet kapat ka ba kwat bakhia bat kumjuru ya ini ba khatwei snam i balong in man ba don hapdeng ke jingpang ke jing sistem kamet ke jong i panakalyang jong i ngin sabut din bat ngin yai budin ru na penta ke jingkot ke jingkhia jongki bat nam ta ka bit ka biang ke jongki bat ngin persyang hi kat bala ban le ya kata bat kadai kene ke jingkersan ke jongpi kom ki produk ki prasnam kom ki hinmen ki para ba ngila ban ai kene ka jingyarap lani kom kene ke jingkersan nam ta kita ki produk ki prasnam ki bala kutlat ke jing im ke jongki ki bala kutlat ke jingyat lenti ki jongki menta ke jing im ke jongki dei leng ba ka jongpi ba ka longpat ke jing kerku ka longpat ke jing kermen nam ta ka jongki ba na penpau ya kata ke jing songu ya ublai trai kenrat ubala pha ya pi kita ki men ki para ni pok beli nyotrep ba pila long sha kita men pila long sha kita ki mi pa jong ini ki hybrid konswet pat ngin sana ai ka update sampai ya David kan ni bat ngapen pau kata ke jing songu ke jing so burum pat nga ai khublai pat nga pharu kan ke jingker khu kurdo sapi iwei pe iwei ki balaya sno kdilang hakan ke jingkit jongi namta ban pha sumar namta ini kun swet ba ublai trai kan rat unang
kerku kerdok ya ki kam ki ti jong pi ban ngamla hang ne ban jer kerteng iwei pe iwei han ringa supha ya kata jing kerku kerdok ba ublai trek kondrat undon lem don kat ba unang ya kerku ki kam ki ti jong pi ba pinang man bha ba pinang roi parum paria ha ka jing im ge jong pi ba pinang la su ban yarap lani ban kersan nam ta kita ki wei pat ki perdok ki prasnam ki badang don kam le se ya ka jing kersan ke jong a ke jong pi te ublai trekrat undon lem don kat kham tam bat kini ki khun swet ki khun rangli ki sangut ki sipara kham tam kini ki armut ki badon hap dang jing pang jing sistem ngikit bok ngikit weang bakin wan phai biang sa jing kwat jing khia pat ngikit bok kit weang ru yang iwei pe iwei ba ngin ya kwat ya khia ba nginang la ban ai kata ka jing sekri nam ta ki wei pat ki perdok ki prasnam ki bakut kalat kelenti ha ki jing im ke chongki te ku blai sibun ya kapor ke jongpi ku blai sibun ya ke jing ya kersan ke jongpi na ka wei kapor si ka wei pat badai lem ba ke jing kersan ke jongpi bakal long pat ke jing kerku nam ta chongki Hey. Lak keren saya. Hey. Tu kublai nak kublai. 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 Lalu menen ampot di fight aida i jenjang ala pot ta ila lalu menen ampot di fight aida la la